Te kan mut ju ïa klam ngi na ka por sha ka por. Kane ka subject, kane ka state man ka subject ïong ka state government. Hynrei ka i ka wa i kam ka council ïa u leh ka bini. Na ka por sha ka por u ju mih ka jingïaklam, u ju mih ka jingkylli. Bad hapoh kane ka August House, ka i ka council da leh ko na bynta u pud u sam. Kata toh ka jingkylli ko ju mih. Hynrei nga ju ong ju jubab ba kane toh ka subject lane ka kam ïong ka council u pynbeit lane u ïaklam ïa u pud u sam. Hynrei ka i ka bynta ka wa i kam ka council em kam i toh u pynbiang ki kot ki sla ki document ki u ïatoh ki chnong ki thaw ki pud ki elaka ki wa ju em hapoh ka council ha ki por ki wa ju em. I kata i pynbiang lane u submit sha ka government lada ka government em kam. Hynrei mynta sa man sa kamwa ong noh ne ka state committee da pyrkhat ki ne bynta u pynïoh sha ka government. Um toh du u submit i duk i kot sha ka government, hynrei pynïoh iwa ïa kane ka kam u shim khia bad da leh ka da kane ka thaw. Ïa man u shim bynta ka bor. Wa ka state committee kwah ko u leh ka government lane kwah ko u pynbeit pynsut noh ïa une u pud u sam katkam wa da jia katkam wa da map. Ha bynta waroh ki wa da sñiaw da ki jingklam ïong ki para member ïa ki jingeh waroh ki wa da klam ki. Man ko wa skhem, man ko leh ko da jia, man ko leh ka nongrim ka wa em ki record ha kane ka council ki. Mynta sa man sa ka jingskhem ka jingïatoh wa kane. I na ka liang ka state committee sñiaw khia ba i ïa ki bynta ki wa bun. Khamtam ïa kine ki chnong kam ong deputy chairman, deputy CM tu. Wa i em i kita ka jingkwah lane em i kita ka jingangnud. Ko ka mon pynkhlem chuh chuh ïa ka jingemkam ïa utu ki bru, wa pyntikna ïa ki, wa ki toh em ki hapoh ka pud ka sam ïong ka Meghalaya lane hapoh ka jingpait ka jingïoh ïong ka West Jaintia Hills District lane ka East Jaintia Hills District. Ju i ïa ki ka encouragement lane ju pynsñiaw ïa ki ka jingpynjngoh. Wat kam ong ma deputy tu wa wat haduh ki kot ki sla ki thaw ki bhar ki ïong ki, lada sñiaw kam ki wow ïoh ka jingpynskhem lane ka jingtipmit na ka District Council. Wan ka District Council u e ïa phi khlem da pynskhem lane khlem ka wan ka wan ka jingsuk u heh. U e ïa phi ïa u man ko kata ka proof lane ka document ko pynïoh ki toh ki nong Meghalaya lane ki wa hap ïa ko ka jingpait ka jingïoh ïong i ka District Council. Ki ju kwah la pynchlur ïa ki, ju pyntip, ju pynap, ju pynsñiaw ïa ki. Wa ki wan ki wan ki emkam ki chnong ki thaw ïong ki. Wan apply ïa ka sanad ïong ki. Ïoh tipmit ïa ki kam ki te ki waheh chnong lane kam ki nongpynlait ki nongpynwan ïong ki chnong ki thaw. Hynrei na waroh ki te ki chnong ki dep kdaw ki te ki para member ki dep kdaw ki. Bun na pyrthei ki tu ki. Ym bin ki wan apply ïa ki kot ki sla lane ym bin ki wan pan ïa kata ka sanad ki. Ym hai de ka daw ïa u pyneh lane ka daw ïa u chna ïa kane ka kjut, ïa kane ka dispute ha pyrthei ka Assam ka Meghalaya. Nga ha ka jingïoh ïa nga toh chna ïa ka da kine ki bru hi ïa ki ki wa em ha kine ki border. Namar kine ki bru ïa na wow man ki kam ki nongshong chnong ki wa kwah u ïoh ïa kata ka jingïarap. Waroh ar liang. Kata ka ban ka jingskhem. Em i leh ka jingskhem, em i leh ka proof. Ka wa ki nongshong chnong ha kine ki border em ki ka EPIC kawi sha Assam bad em ki ka EPIC kawi sha Meghalaya. Bad haduh ki development scheme lane ki grant kine kitai ki wa bun em ki ïoh ki na waroh ar. Na ka Assam la ïoh ki, na ka Meghalaya la ïoh. Bad ha jingpur kine ki bru Em ka jingïapher, i na Meghalaya, i na ka council yong i. Lada i sanad ïa ki, i ki ka sanad. Ïoh tipmit ïa ki, ïoh ki da em ki kata ka bor, katkam ka aiñ, ïoh ki da em. Hynrei ko sñiaw phylla heini wa lada ïoh ki ka bor na ka Assam, ym toh ïoh ki ka bor, hynrei ïoh ki bor honorarium. Katno dang man ki kita ki nongïalap jong ka shnong lane ki gaonbura lane ki wan ki wan kat ki pyrthei ki pyrthei ki leh. Hynrei ka sorkar Assam i ka ïa ki bor honorarium. Em ki jingïoh. Te ïa sa kine ki bru em ki kata ka jingsñiaw, em ki kata ka jingkwah. Wa plie ïa kane ka jaw, ne plie ïa kane ka jinglong ka jingman jong ka state jong i. Em sñiaw kian ka haduh katwan. Man ko ka ïap i lane man ko jingemkam ïa ka state jong i. Wa em na i ïa kata ka pud ka sam jong i. Te ka don te ha kane ka por i da ka council jong i shuwa shuwa sa. Ma pa lei dei lane em pat i ïa ka wan ka wan kata ka jingleh jong i lane ka jingkwah jong i. Kam u Chief Minister leh da klam bad da ong wa ïa kane ka kam shuwa u ïoh i ïa jingdap 50 snem ïa ka state Meghalaya ïa. To em i ïa ka pud ka sam ko biang. To em i ïa kata ka clean slate. Kata ka statement ko Chief Minister da pynmih. U man la ka state ko wa ym hoi de u ïa pait i lane u ïa boh khynnah i lane u ïa thaw i. Dei wa la. Hynrei tang ïa em i kata ka mynsiem ko ïa kren la. Ki wan ki wan ki emkam, ki wan ki wan ki jingduna. Jingduna ïa ka state, jingduna ïa ka district, i jingduna ïa wan wan member. Ym toh da ïa thaw ïa ka party. Hynrei ka jingkwah ko emkam ka ha kane ka por. Toh ka jingkwah ïa kren la. Ïa kren la ïa pyndap ïa ki wan ki wan ki jingduna. Nang ba ïa u man ko ka bor. Ïa u ïa kren la. Ïa u ïa wan sa kata ka jingïapynbat. Ïa u ïa kita ki ba heh lane ka government ïa u ïa u poi sa bynta u ïa pynbat na. Ïa u ïa u pud u sam ïa i. Lada ha ka wan ka wan ka dur ïa pynbat ïa i. Nga sñiaw i emkam ïa i. Na ka council ïa i buh ïa kata ka jingpynbat ka jingpynsñiaw. Ko khia. Nang ba ka motion. Ko pynap sñiaw ha ka sorkar. Ko council la em ko jingsñiaw khia. Ha jingïatoh. Te nga, na ka liang jong nga, kata ka jingkwah ka jong nga u sñiaw. Bad ka jingkwah ïa ka state committee, wa wanrah ïa kane ka motion. To, ïa, man ka chibynta ka jingpynsñiaw lyngba kane ka House ka government. Nang government ïa u tip ka wa ka council state ïa da kwah ka wa u leh na ïa kane ka pud ka sam. Bad ïa ki wan ki wan ki jingemkam ki wa em ki to ki kam ong ma ki ne. Naduh kine ki por ki dep government da pan ba dei. Ne ki wan ki wan ki em da submit. Dep i sa ka government. Hynrei kane man la ka formality ïa ko da leh ne ka sngi ne bynta wa u pynïoh i wa jop mih ka jingkylli. Ki ka council leh. Hynrei shibun ki jong i da leh. Lyngba ki jingkwah lane lyngba ki jingemkam wa ka state government emkam. Hynrei ki ka wa bynta ko khatduh. Hynrei ïoh sa i wanrah i da kane ka motion. Ko wa ïa da ong shi bynta man ka jingsñiaw sarom ïa i. Kam ki member lane ki MDC ïa ka House. Lada ïa pyrkhat ïa ki jingsket ha ka state government i man ïa ka wi ka sorkar ïa i. Ha kane ka district council da man ïa ka sorkar ïa i. Shi bynta sñiaw sarom i haduh u pynman ïa ka council wa duh u rah da ka motion. Shi bynta kane man ka wa miu pdiang lane ka miu leh. Hynrei da kam ong na ki daw ki bym lah. Da ki daw ki bym sñiaw ïa ki sha. Ïa ki wan ki wan ki jingwom. Kim chim khia ïa ki jingwom ap, ki wom sñiaw. Mynta to ki bynta ïong ka dispute ïong ka pud ka sam. Hynrei ki bun ki bynta. Ki wa ka council ki ïong i. Shi bynta ïa no ong. Bun ki daw hap ïa klam. Ïa la shi bun ki daw hap rah ïa. Bun kine ki motion. Ki wan bun ki emkam. Ïa ka council. Ki wa ka state government. Ki wa bun hi jong i. Mem ap kan sñiaw ki. Lane mem pyrkhat ki. Ïa ka ïap ka im. Ïa ka council ki. Mister Chairman Sir, kata man ka daw wa wanrah i ïa kane ka motion. Te nga la ngan ka por ban jur ban kyrpad ïa u mover wa sñiawbha u ban ap ïa kane ka motion khnang wa na ka liang ka office ïa u phah ïa ka sha ka government khnang ïa u man ka bor, bad ïa u man bor ki ïaklam ïa u i. Kaba man katkam te ba kwah, katkam ïa u mut, katkam ïa u man. Dei ni ki ktien ba kwah ki Professor Mansa, al solution. Sngi sniang ba sngi ba ko tam i bi bi ba ko ban ra i ka jingeh i paidbah yong i. Wa i klam skang kani ki bynta, baroh i bi bi tip i. Ka se bun i ïoh kai, ïoh i shnong Khanduli, kani ki thaiñ Sabah, baroh, kin shem i ni jingeh. Phi to ka kam pud kam sam yong i. Shem i u jingleh bor yong ka Assam khamtam eh. Pynnyngkong duh jingbuh yong ka i ki ji. Kam surok shnong border yong i. Ba i ni area Khanduli em de tylli ki shnong, hynrei pule tylli ki shnong da buh sorkar Assam i ki ji kam ni bynta. Pynwit kane khang lad ki yong i, rem ki i, kane u lai ban ni ki ba i. Dei ki por le ïoh i. State Thaiñ Sabah, ki sngi ki lep, na liang Deputy Commissioner ki da buh ki pyrshah u sangeh ki kam, hynrei ki liang sorkar Assam ïoh ki kam ko, haduh da ïoh ki kreh kam kani. Jingkreh kam kani kan sa shu shu ko ki paidbah nongshong shnong yong i wa khamtam ki warep ki ki. Wa lai wan ni por shi por. Ba ni shi por wa sngewsih duh haduh katta katta. Ngai jan le i tip i ka story ïa kani ka wi elaka ïa i ku duh wa ri lo Jaintia elaka Labang Nongthymmai. Kini shem jingeh ki phaw sha pala ki shem jingeh ki shnong Khanduli ki thaiñ Sabah baroh. Kini ki shnong baroh ba hap ko kani ka elaka Labang Nongthymmai. Ki bun ki shem ki jingeh ko i ym ye di batai ni ko i ym ye di pliang. Mu em man kam se ki bru ko lai do. Ka kam te ïa i da seng ïa te ka nongrim. Nyngkong eh kan i jai bru Pnar dan ba ki em i chata da loi. Hynrei ka sih ong ïa i ndu ïong i kani ka wi elaka dan ba i leh bor ïa ka sorkar Assam. Ka kam te da man ka jingbuh long ïa i. Ka khamtam eh i jai bru Pnar ïong i. Ko em ka man man shu phaw san phaw shnong. Shnong ko ïong i elaka. Em leh kane ka jingjia wa da kynmaw i. Na ka liang nga ka jingjia ha kynde. Kane ba leh kane ba shu em kynmaw ba leh jingjia ki bru Pnar ïong ki shnong ko ïong i elaka. Ha u snem 2003. Da em ka jingdut ïap ïong ki, na ko shnong ki thaw ïong ki. Ki por ba bru Karbi da ban shitom beiñ ki. Da em ka jingdut ïap ïong ki sa sniang, sa Bartu, sniang ki area Namdong Khanduli. Dei bynta ri dai ki ïong ki. Hynrei ki tu kani ki man leh. Kini ki nongshong shnong Pnar ïong i, kam toh ka spok kani jylla ïong i, nang spok district ïong i. Mar ki jingeh ïong i ngi pliang. Dang ini sngi dang ïoh ki shem baroh ki waheh ïong i ki shnong ku em mynta. Ïoh ki shem ïoh ki jingmut ki. Sngap ai ki jingeh ïoh shem ki waheh toh ki jingimru. Waheh toh ki waheh ki kamai ki ji ki. Kum ïoh ki pynlang direct ki. Lada wan wan rep, wan mih di ma rep, wan wan jingri ki rup ïong ki, waroh hap ïa u sui kata ka tax, lane kata ka jingkhrong jingtrei wa da pynlai wa gari i rup na rep i waroh em ha kiti ki area ïong ki elaka Labang Nongthymmai. Da hi juh por pynsngewsih, i wan wan ki jingïarap, pynba sorkar Assam, i rup ïong i. Kam scheme spah sngi, lane wan wan kreh ïoh ki, kam ki MFI scheme. Waroh kini kum ïoh ki ki. Hynrei ki kam ba nong sngi lane kum withdraw ki pisa na bank. Hynrei waroh ki tu an ki jingmyntoi. Te ki por shem ki tu ïong i ngan jan. Kun phi leh ki ïoh ki sniang. Waroh kum ïoh lad ki. Ne bynta kuret ki. Lane ka surok ko ki senteng. Waroh sa e pen ki. Ki ha em ki u man ki kam ki bru u biang u im u dai. Ki ti por ki jingduh ïong ki, ki elaka, khamtam ki jingduh ïong ki Dolloi. Duh ki nyngkong ki ka riti dustur ïong ki. Ki ti por ki jingeh, ki em kita, nyngkong ki jingmyntoi ktien thylliej. Ki ti por ki jingmyntoi ka riti dustur, ki jingim jinglong ïong ki. Ki te ïa, ki bru ïong ki em kita, mat ki shibun ki jingeh. Ka kam te sñiaw ni ni, pynsñiaw ni ni, ba na ka liang ki Solar Authority, ka mon pynsñiaw ki sorkar, wa Solar Authority biang, wa kini ki shnong Pnar ïong i. Khamtam ïa kini ki elaka, wa wan biang ki spot ka Ri Lum Jaintia ïong i. Neibynta kini ki group ïong i, im ki shong u sah ïa ka. Na ka mut man u duna ni, ïa ka 25,000 population ïong i. Hynrei jingeh yong ki ba chem i, nga jan kmie dei u Riang. Nga jan ko na i ki khot ki ngat ba kine ki bru ba chong shakri sha Jowai, ne sha Shillong la jan. Poi shu gon gon, ne bynta i ba man kine ki khynnah. Haduh kane ki sngi leh ban chem ïa ki leh, bun ki sngi leh tang ban chong kine ki khynnah. Ïoh i ei ei ïa ki ba, ba bei kwai ki kmie ki kmie ki san, ha kata ka nongrim ko to. Ka ban ka sñiaw ne ka. Ka sngi u sñiaw lang hi, wa phuh ka ila ki buti. Ne bynta u sñiaw ka state government, ne ka central government. Ka mon phuh ka ila ki buti. U pynwan biang ïa ki shnong khynnah ka ni, ka phuh ka elaka. Tang wa da tip ïa ka mynshuwa, ka 12 Dolloi, ne bynta u ïoh biang ki elaka, ki Dolloi, ba da duh, da duh u snem 1951. Te shu por, te shu ïoh ki leh thombor ïa ka sorkar Assam, khamtam ïa ka shnong ka chna ïa ka university, hapoh ïa ka shnong Khanduli. Ka jingim jong ka university da ktah ko ïa ka jingim ka jinglong lane ka song song sai ïa ki bru yong i. Khamtam ïa ki bru shnong ka long kim ïa ka rep ka khih. Lada ïoh ka chna ïa ka university Khanduli, thaw rep thaw khih ki lum ki wah ka jingtor ïa ki bru yong i. Baroh dang shah ker kut ki, lane dang shah pynman university lut ki, ni dei da dang buh jingeh ko ïa ki bru yong i, ba im ba shong sha i da. Nga sñiaw shi bynta ngi ïa i ruto pyrshah, i pyrshah ïa ki chna ïa ki sorkar Assam ïa kane ka university, hynrei pyrshah wa ni ïa ka jingchna hapoh pud sam yong ka Ri Lum Jaiñtia lane yong ka jylla Meghalaya yong i. Neibhah lada kane wan hapoh pud sam yong ka shnong Khanduli, ka tip ka shnong man ka shnong ko hap hapoh ka jylla Meghalaya. Ka jingpor leh jingeh ki bru yong i. Ko daw man ki bynta, ko pher pher, ki jingim yong ki man ka sngi. Tang te na ka yong nga ka palang baroh wa u ïa i jinglang ni, i bynta, ki bang ka state, ki to ki jingeh, khamtam ki leh bor ka sorkar Assam ïa jait yong. Jingto wa i khih i khang, i khaïi kaba yong ka bru, ba ka man ni wa ka dispute area, wa ong i dispute area, mut kan di awi, wa Assam man kan ïa. Tang wa Assam, kan tang bor ba jo, wa to wa ni thaw, man yong Assam. Hynrei katkam jingsham, jingïoh i, naduh ka Khasi United, ka dei issue wei land pin, sa pin, ka pin shnong Mawjam. Ka man katni wa, ka sorkar Assam na kam ko, ka man naduh na, Khatkasla, Wahkla. Te i ngan i ngam ba sel ka thok to ka subject yong u kam. Hynrei u pat ba ïa ka sel u kumbor ïa sorkar. U khia ïa i chon yong i paidbah lane, ka mo i kam ku mo ku member. Ka por yong u kam 2003. Em ka refugee ha Saksniang. Ko ki nongshong shnong yong ki jait pynbna yong i, ko shah beh ki na ko Assam. Ha ka por ki te u kro ka dang ïut ki le. Wan ki nong ki nong dok ïut tu wan ki khan dok. Te ha ka por i la sel sel ko wi rap ko pynbiang ki kot ki slaw ki e ki state. Ko pynïoh pynban biang ïa ka thaw. Iwa naduh i por Khasi United i shu ba i lan pynban. Pynïoh pynban biang shapoh ka state Meghalaya. Meghalaya na ka Assam ka shu ka 678. Hynrei ïoh katkam ka hangne u snem, u snem na u snem. Ka sorkar Assam ne ka jylla Assam nangtur nangtur ka shah u pud sam yong ka Meghalaya. Kane man ko kopi ka message ko i phah hi sha ka state government, sha ka central government, sha ka Assam government, wa i ka liang nongshong shnong hapoh ka Ri Lum Jaiñtia. Kwah i u em jongsuk jongsaiñ, kwah i u em u pud u sam ba biang. Nto u mih ka jingkajia, nto u mih ka jingawri awra. La man ko bubi ko ba wit tam ma ka jingim ni. nang chem ïa ka jingman ki, kane ka ïa kane por ïa kane sam. Nang kong eh, kane ka ter, hynrei buh ïa ka jingkyrpad. Ne buh ïa ka message sha ka central government. Ïoh, kin buh ka initiative, pynbeit ïa u bor u sam, tang pynbeit ïa ki kynrum kynram, tang ki sngi la dep, tang ong Prime Member. Ki na ka liang ka District Council, ki pyrshah ïa ka jingthmu ïa ka Assam. Ïa ka government ïa ka Assam, ïa ka university, ïa ka country, ïa ka kam, ïa ka kam ïa ka executive committee, ïa ka pai sni, ïa ka thaw. Hap ka ko ïa ka jurisdiction ïa ka JHADC. Naduh ka jua jua ïa ka jingïathuh ka JHADC, jingïathuh ïa tu, ïa ka Assam da leh bor. Ba i na ka liang i ka jingsñiaw ïa ka jingtoh, ka jingthombor jong ki para doh para snam i ha ki border area wa ka Assam. Te i kwah na i na ka liang i kam District Council, kamjooh leh ki sñiaw ko ne August House ba i hi ki jaitbru kam ka Ri-lum Jaiñtia. Kwah ïa u jongsuk jongsaiñ, kwah ïa u biang ïa u pud u sam, khnang lait mi jingawri mynstep man kawi. Te buh ïa kam ka message sha ka liang ka state government, sha ka central government, kamjooh sha ka Assam government. Ki sñiawbha ki pynbeit ïa u pud u sam, khnang lait mi ka program ïa ka jongsuk jongsaiñ. Haba kyrmen ïa kane ka bynta ka jinglai luti jong ka jylla Meghalaya ka jong i la 49 tylli ki snem. Ym em ïoh i ïa u pud u sam u wa thikna. U pud u sam u wa thikna man u wow ïa ker, wow ïa da na ka jingïakyntur pud na kawei ka jylla sha kawei twan ka jylla. Te him ïa toh ba ka border dispute ba ïa toh ba ka Meghalaya ka Assam toh em ïa duh katto katne ngut don hi ki MDC hapoh kane ka August House kaba em bynta ha kata ka jingïakajia pud ba ka Assam bad ka Meghalaya. Kane ka jingïakajia la kam la 49 tylli ki snem. Ym em man ko kaba jar jar. La jan man ka por em ka jingpynkhih na ka liang yong ka sorkar Assam lyngba ki agent ki yong ka kita toh ka District Karbi Anglong, ka District Autonomous District, ka District Council yong ka Karbi Anglong man kam ki agent yong ka state government yong ka sorkar Assam. Lyngba ïa ka daw Ynda ka jingsngewsih kaba khraw hi ïa toh ba ka jingduh noh ïa i ïa ki phaw phaw tylli ki shnong Pnar kiwa em sha kita ki thaiñ border. Kawa kawi ka jaitbru Pnar ka yong i kawa tip i da kawi twan ka ktien kiwa ong ki Labang wa ki nang Phalut. Ki Labang shong ki sha shiliang yong ka wah Mynriang shatai, ki nang Phalut shong ki sha shiliang yong ka wah Mynriang shane. Tangwa u Daloi u yong ki toh uwi nangne. Ka sngewsih wa ong ka ma da klam uwi na ki para member wa ïa u te u Daloi da pynïap noh ïa u ïa kawi na ki elaka da shah pynïap ko hadien ïa kawa ka sorkar Assam da shim ko u man kam ka wi kam ka shi bynta na ka thaw ka bhaw ka yong ka hapoh kine ki ar tylli ki jaitbru ki ong i ki Labang ki nang Phalut. Te sngewbha ha u kheiñ ïa ki snem kiwa mynshuwa tip ïa i ka ri Jaiñtia toh ka ri 12 Daloi. Ka ri Khasi toh ka ri yong ki 30 syiem. Hynrei katkam man katne ka jingduh noh i ïa kane kawi ka elaka man ko ka jingduh ba khraw ïa ka council ka yong i. Khamtam ïa kitai ki jaitbru kiwa em shatai. Ym em ïa ki u nongsynshar u nongkhadar wow pait wow sylli ïa ka ïit ïa ka hima ïa ka shongsuk ka shongsaiñ hapoh katai ka elaka. Deputy Chairman Sir, kiwa burom ha kane ka por sngewbha Em ka samen u khroh nga samen u ïoh u shim bynta ha kane ka por, ne bynta ïong kane ka border dispute hapyrdi ïong ka Meghalaya bad ka Assam. Ïa u man leh man ka sien ka nyngkong ïa ka August House ka ïong i hini shim ka ïa kane ka bynta kaba u ïoh u discuss ïa kane ka border dispute kaba em wa ka Meghalaya wa ka Assam. Hawa ka ruh ini bynta ïong kine ki para doh para snam ki la duh i 41 tylli ki shnong Pnar. Ki te to 100% da duh noh ïa ki da ki bun bun tylli ki snem. Hadien wa da create ïa ka Mikir Hills da duh noh ïa ka wi ka elaka kawa pura kawa khot ki ka elaka Labang Nangphyllut. Ka man ka headquarter ka ïong ka ha ka shnong Nangjrong. Te katkam man kane ka jingduh noh ïa u Doloi pynman ïa kita ki jaitbru ki ïong i u man khlem u nongsynshar, khlem u nongpait u nongsylli ïa ka ïit ka hima, ïa ka khyndaw, ïa ka shyiap. Ha kawa kine ki jaitbru Karbi kiwa em haitai da pyrshang kiwa u kyntur na kawi ka por sha kawi ka por, na kawi ka snem sha kawi ka snem. Hateng hateng wa sngewsih to wa na ka liang ïong ki jaitbru Karbi man ki bru ba em bor haduh katta katta. Pynshitom ki na to i por u ba kaba la ym ïoh ki u ba kaba re dang em kata ka jingpynshitom kawa da ha kiwa bun jait bun rukom. Ngi ïoh mlien ïa ka snem 2003 shadien ha kawa kine ki KNB UPDS ki seng bro ïong ka Karbi Anglong em ki hitai ki bru ki ïong i ki em shitai shah pyntein shah pynrasai ki. Khamtam ha 2003 ha ka shnong Mukroh la shah pynïap ki duh shisien duh ha kajuh ka sngi hynñiew ngut. Kata to ko sah khana lane ko man ka kam ka dak ka shin ko pynkynmaw ïa i u kyrduh ne bynta ki hynñiew tylli ki ïung kiwa em. Ym to de ki ïung kiwa man ha border kam ka Mukroh em ba ha ka lain border. Hynrei shah pynïap ki haduh hynñiew ngut. Jel kat wa to ha ka snem election MLA ïong i ha ka snem sha ka state Meghalaya ka ïong i. Ïoh da wow ïoh da ki khmat ki kata ka jingjia ba sngewsih. Katno wa kiwa ha ïung ha sem dap ki da ka jingsngewsih wa khro ha kawa ïa ka ïa kawa ym poi pyrkhat ki jia jia wa kam kata ka jingïap wa shatei haduh wa da dang lyngkot lyngkhai ïa ka met ka ïong ka phat ka ïong ki. Haduh wa kiwa ha ïung ha sem da buh jingeh na iwa kam ïa ka dohmet, uni u ïong i ne uni u ïong i ne uni u ïong nga. Dei u pait ban ki ïa ka riam ïa ka bait ïa ki sula ki thad kumi ki dei ïung ha sem. Mister Deputy Chairman Sir, ha kane ka por sñiaw wa ha kam kane ka por kyntu jur ïa ka August House ka ïong i wow shim ka ïa kane ka lad ka kabu ïa kawa u rah noh ïa kane ka jingeh ka jingshitom ka ïong i, ïong ka council ka ïong i, u rah noh ïa ka sha ka state government. Hynrei wat la dang em ïa ka proof kawa biang, ka lane ka record kawa biang na hapoh ka council ka ïong i. La wow shim ïa kane ka lad ka kabu katkam ka khana wa rim wa jah, hei ïa to wa ki Labang ki Nangphyllut man ki paradoh ki parasnam ki ïong phi ki ïong nga. Hei jooh i por ïoh i leh wa ïa shem ki ha kine ki sngi ka mong wi na ki para member wa sñiaw shyrkhei la 41 tylli ki shnong kiwa da duh pura ïa shitai, ym em u ïoh ki ïa kata ka hok, ka hok wa pura ki ïoh ki kam ïoh i kiwa em shini. Da kawa shah pynshitom ki ha kiwa bun jait ki jingshah pynshitom. Wa em ïa ka machine kordung hap duk u su ïa ka tax 30,000 shi bnai, wa em ban kor hap duk u su 50,000 shi bnai. Wa ïoh ha ïa ïung tin hap duk u su 5,000 shi snem sha ka Karbi Anglong lane sha ki tourist kiwa toh ïong ka Karbi Anglong. Te ki bru ki ïong i ki em hitai toh im rit le im khian machine ki. Shisien ong ka da toh ka thaiñ man ka thaiñ ko im ha ka rep ka riang. Ki Saba ki Mukroh. Kam ter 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 ka Mawluber, ka Psiar, ka Kaskap, ka Daiñler, ka Mawjem, ka Mawpud, ka Mawlaiñ. Kitu toh. Ym rap nud kiwa ha ïung ha sem u chet jap namar ïa ki ka kong pupoi ki ha ïung. Ne da wa mat ki ïa ka jingkren. Ha kane ka bynta ong kiwi ka ktien ong duh kita kiwa mat ban hi wa sngewthuh ïa ka jingtang ïa ka jingbang. Lada ïoh soh, lada ïa kano kano ka jingbang kawa i bang. Dei wa burom ha kane ka por ïa ka August House ka ïong i. Wow shim khia ïa kane ka kam khamtam ha kam kane ka por ïa kawa jylla Meghalaya ka ïong i. Sa katto katne por ngi u ïoh u rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh jylla u Pnar. U phah i te ka message ka state government ngi lyngba ka jingwan ka yong u Home Minister yong ka sorkar India yong i Amit Shah. Ha ka wa u thoh i wa u ei ka jingthoh ha ka wa u pyrkhat ïa ki u pynman. Kam wa sah ha ka jingïakut ka yong ki, ha i por wa lai leh ground demarcation ki, ha ka wa da em ki ka wi ki resolution wa u pynmut biang, u retransfer biang ïa kitai ki shnong ki wa em ha kitai ki thaw Labang Nangphyllut. Ha wa ka rung ïa kini ki shnong ki wa hajan kam ka Khanduli, katno wa sngewsih ïa ka Khanduli, ha wa man ka snem, ha ka sngi u dang dei ñiong shnong ki u thang dei ki shi snem thang dei. Hynrei shah pynshitom ki ha ki jaitbynriew Karbi. Kamjooh ki battalion kam, lane ki battalion ki yong ka Assam ki em hatai. Kitu ba ki wa ei ki jingïada u para ni mynta ki Karbi. Hynrei shah pynshitom ki bru Pnar ki. Haduh wa shah kem ki kali ki motor ki yong ki. Ha ka wa ki dei ki. Ha ka kam ki ka por ka jingpynbeit. Wei wa ha ka shnong Khanduli, shisien nong, wan ju mut ki wa la dang dei kulmar, khlem da em ka jingpynbeit yong shnong. Ei ki leh ka jingpyntip sha u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia District yong i, ei ki leh ka jingpyntip sha u SP, sha ka police outpost ko em chitai, dei em lang ki tang wa. Ite ki yong i na man kre kam ïa lut kate, ha wa ïa jor ïa wa pait i, ïa ka ïa ka wa ka sorkar Assam mane ka Karbi Anglong leh ïa kini ki kam. Te wa sñiaw sngewthuh chok chok to. Ka wi to ka tactic ïa ka wa ka Assam da leh to sa ki agent ki yong ka district Karbi Anglong, dei wa leh to, dei wa phah ka wa u shna noh ïa ki border police outpost ha man ki wi pa ki wi ka shnong wa em ka shnong Karbi pa ki te ka set up ki ïa ka BOP lane ka border police outpost. Ka jingjngai na ka wi ka BOP, ka jingjngai na Mukwailung BOP, ha Umkhyrmi 2 kilometer, da ïa ka sorkar Assam u shna ïa ka wi ka BOP. Ka jingjngai na Khanduli ha Mukwairam, 1 kilometer tam, da shna ba ïa ka wi ka BOP. Na Mukwairam ha Artiang Santhaw, ka man 3 kilometer, da shna ba ïa ka wi ka BOP. Hato paka. I na ka liang ka yong i, ïoh i wa ka state Meghalaya ka yong i, ym tip i ha kano ka rukom ha ka wa. Ym nud i u ïaklam ma ka sorkar Assam na ym nud u ong ha kano ka rukom. Ha ka wa kane ka sorkar Assam ïoh lut ko. Wa ïa ka rai ko da ïa sign ki, ïa ka status quo ko ïa sign. Kano kano ka development ko wanrah ki sha kita ki thaw ko da em kam em ka jingtiplang. Ka mo shisien ka sngi, hawa ki nongshong shnong na ka shnong Lapangap. Ha u snem 2019, repair noh ki ïa ka surok kaba la ïaw sha Khanduli. Da ka repair ïa u shnong kane ïa ka paidbah. Man da poi katto katne por. Ha ka por ka makha, 12 baje, 1 baje, naduh na Hamren, da wan ki magistrate, wa ki sipai, ki wa bun. Wan ki hite wa pynthok wa pynwit ïa kata ka jing repair ïa u surok. Sa kmen ha kata ka por ma, da wan ndoh kam u paralok MDC la ïa emlang, u nga la ïa emlang. Da khot ki nongshong shnong na ka shnong Lapangap. Mynta poi hite, magistrate wa em hite, ong u, ïong ka Assam da ong ïa kine ki ktien. Kano kano ka khih ka kreh, kaba ïoh phi pynkreh sha kine ki thaw. Em tang wei ki ka jingpyntip. Tang ka jingpyntip. Nga jubab ba ha kata ka por. Ong lada ka jingpyntip em kam ko kano shipor ba u ïoh i ïa ka permission ba u kreh, ham dang toh ïa ka permission. Nang plim nang ong ka Assam. Leh hawa tang ïoh phi ïa ka jubab leh i ba ïoh phi ka kreh phi. Kata toh ko tak ha leh bynta ïong kita ki thaw border. Te nga sa kmen na kane ka por ha kaba ka ri India ka ïoh i da jan dap ko ïa ka 75 tylli ki snem ma ïoh ka ïa ka jinglaitluid. Sa em ka hints lane ka jingmut ha kaba ka sorkar India kwah noh ko pynpait ïa kine ki hynñiew tylli ki state kiba em sha thaiñ mynsngi ïong i u pynpait ki pynthikna noh ki ïoh put ïoh sam. Ka August House ka em burom ka ïong i. Lyngba ka Executive Committee u shim ka ïa kane ka rai ha kaba u phah noh da ka jingthoh ïa kine ki shnong Pnar baroh kiba em. Ka kam man kane kiba da ïoh i wa u pynsiah ha ka record kiba da pynmih da ka list ka kam man kane ha office ïong i wa phah noh i sha u Home Minister ïong ka sorkar India ïong i kamjooh lyngba ïong ka state government ha kaba u retransfer noh ki ïa kine ki shnong Pnar kiba em sha kitai ki thaiñ Block 1. Kane ka man ko ka issue, kam ong ka long, long, longest pending issue. Kum ïa dei u batai ha, kaba pending haduh 49 tylli ki snem. Kiba i kum u ïoh ïa u pud u sam u diang. Te u sngap kam i jingïakhana ïong kine ki paralok MDC kiba em haitai ki thaiñ border. Ïa kite ki jingeh ki ummat ki khon ïong ka Ri Jaiñtia, ki khon ïong ka Meghalaya ïa. Na kane ka taïew ba dep, kam ong noh, ïa kawi ka khubor. Ïa ka man, ïa ka man. Wat ki khynnah tharai masi lai leit pynbang plang masi ki. Shah kem ki khynnah tharai masi. Kem tip ki masi ang beh ki tang ba shah kem, tang kata ki siat. Tang kata ki. Nga na liang nga kwah haduh ïa batai, ha ka dep ïa batai kine ki lyngngut kiba em hangtai hangtai. Te nga na liang nga kwah ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka motion, pura ka pynsñiaw sha ka state government, ïoh ka pynsmat noh ïa kane ka kam, khnang ba ïoh ka lait kine ki jait briew ïong i, ïoh u lait ki na kane ka jingeh, jingtakha, ka ïap, kino kino mynta. Kane liang ïong nga Mister Chairman, sa kyrshan pura ïa kane ka motion ha kane ka por. Kane ka motion ïong i, ba wanrah ïa i, ba poi ïa haduh sa ka pyndong chkur ïong u Governor ba em ïong state Meghalaya. Te shibun ki jingeh, wa ki paidbah ïong ka thaiñ da chen jingeh ïoh skhet ko miu len je. Saw snem da ju wan ki, da ju pynsñiaw ïa ki jingeh ïong ki. Bad khamtam eh, da u CM eh, da wan jngoh ïa ka thaw. Wa ki da chen jingeh ki bad nga kynmaw ha ka por. Wa u CM eh da kular, da kular ïa ki, wa da em bun bun ki jingeh ïong ki. Sngewbha wan ha ka office ïong nga, wa nga ïoh ïarap na bynta ka jingeh. Tang kata wa ïoh kata, ki paidbah nongshong shnong ïong kata ka shnong, ym tip ne i daw. Wa katu kani le, mem ïa ki wan ha mat kani cha office ïong CM, na bynta ka jingeh info wa ki da mad. Te nga ha kane ka por da ïoh katkum ka record, wa ïoh katkum ka record. Wa na ka office ïong i, wa da pynkhreh i, wa ïoh ïa ka snem 1976 ruh. Shibun committee wa da ïaman hapdeng u Chief Secretary ïong ka Meghalaya bad u Chief Secretary ïong ka Assam. Ha katu ka por. Bad ha u snem 1983 da man ki hapdeng ïong Meghalaya bad Assam, hynrei ym poi juwan juwan. Te kane ka wi na para member. The longest pending issue ïong ka border hapdeng Meghalaya bad Assam. Hynrei kane ïa kwah u pynsñiaw ha kynti wa katkam ka notification ko pynmih da ka office ïong i ha u snem 1969. Ha katu ka por u man u Chief Executive Member ïong i u E Bareh, da ong kam i hadien ka jingïapynbeit i da lade ïa u pud jong ka Jowai Autonomous District Council, ha ka jingïadei bad ka Mikir Hill Autonomous District Council ba la pynbeit katkum ka hukum ka sorkar ba la pynmih haduh ha ka notification RS R293/51/130, date the 13 March 1957. Ka la pynpaw shai kdar ba ka shnong Rtiang Sanphaw, Mukailam, Khanduli, Meni, Lakaroi, Tahpat, ki la hap hapoh u pud u sam jong ka Jowai Autonomous Council. Te katkam ka jingtip ïong i, kane na ka office ïong i ko ïoh ïa kane ka notification ko wa kine ki shnong la hap ïa hapoh ka state Meghalaya bad hapoh ka jingpait jingmut ïong ka District Council ïong i. Hynrei katkam ka jingsñiaw na ki paidbah nongshong shnong ïong kata ka shnong, ïong kata ka thaiñ, wa ka jingeh ko ki da mad ki wa ki bru ïong ka Assam lane ki katto katne ki nongmihkhmat ïong ka Assam ba wan kyndit ki ba pynïoh wa kane ka thaw ki da kam lane da claim. Te nga ngeit skhem ba phi ïoh baroh ki documents wa i da pynïoh i Ko pynsñiaw bad u submit lang i sha ka government. Ka communication ko Chief Minister ha ka por lyngba u Kynrad u CM. Da u wanrah ïa ki documents ko ïoh ki na ka office jong i. Nga ïoh ka jingkitkhia na u CM Ramburom ïong i. Te da pynkhreh ïa ka documents ko submit sha ka government. Te kane ka motion ko wanrah hangne. To, to ne bynta ko pynsñiaw paidbah, lane pynsñiaw sha ka government. Hynrei ki kot ki sla ko wan da submit sha ka government. Da dep ka pa submit ka dok ni ko. Te nga ha ka por ko shim por, te nga la kyrchan pura. Bad shaniah tylli ïa ka jingïaid ïa u sir ba kong ni. Hei to ko ka motion. Nga ïa ko man ko success bad ha ka ko man ko. Em jingsñiaw khia haduh katte katte jingbriew ïa u, ka jingshah leh beit. Mo, ne ki jingwan ki jaitbru, kam ong u nongklam ne u member Karbi. Sñiaw kum ïa man, ne da ïoh lah kum oi mo. Kan mo, ha kane ka por, sñiaw ong ïaroh ïa state committee, wa kam kane ka motion. Ye ko pynkhreh. Em kam. Ka kam man la CM ba em bro yong i. I chem mar mar wa men. Kam tam i ko riyui. Ba ki kot khubor. Ne bun ki bynta ki wa ka state government. Ne ba duli. Ong ki kam ni na. Ma fake news. Ong ki wa ko wi ka chnong. Hei ta ni na ta chita. U pynlait noh Assam, u e ti noh ka state ka Meghalaya. Hi, ha kane ka movement, u kani nga kyrpad ïa ka state committee. Lai smat, leh smat i kam. Boi leh se, ka boi se, wa ka san ka snem, wa kane ka state government, wa kani, wa lead ïa Vincent Chai. Ïong, i, u fight, jait bro, ïong, ïong, mas kan leh se, ïa,